Yero utrai. Hallelujah. Kilong kupa kilong kemi. Kikun samla. Kene ka jing dua step. Ha kene ka por ka bakenta. Nga ong ipi. Akwa bani thu ipi. Kidon ki mat jing dua. Bawa men sim ku ublai bu ka donut janga. Ya ka bangan pendam ka jing dua. Ya bangan bu ka jing dua. Ha kene ka por ka bakenta. Kidon na pedeng jompi. Pisio kut lat ega GM ka jompi. Ha kene ka por nga ong ifi. Ha kano ka jaka ka ba pidon. Bat hang no pidon. To pediang kene ka jing dua. Simbenta bat nga kene ka por. Ya dua lang bat nga kene ka step. Nga ong ifi. Haga jing pet ke jong pi ye la di. Haga jing yo i jong pi ye la di. Pi pet ye kata ka bor ke jong pi. Pi pet ye kata ka jing la ke jong pi. Pi pet ye kata ka jing start ke jong pi. Pi pet ye kata ka jing mot jing perkat jong pi. Haga jing syam jong pi ke jing em jong pi. Pi siang kut lat. Pimat ika jing pang. Pimat ika jing sitom. Pikendo ika jing pang. Pikendo ika jing sitom. Hakada kot mat jong pi. Piu i la di. Piu senyaw ro. Ki doktor ki ong ifi. Kalakut la. Piu i ro kum ju i la di. Kalakut lahat ifi. Hakane ka por nga ong ifi. Wat du jing kermen. Wat bu kata ka jing singaw du jing kermen. 4 kut kalat. Kadang don segawai kalat. Nga ong ifi. Kalat ke ba kraw. Kalat ke ba bahatam. Hallelujah. Kadai kelong tang. Hau try. Bad hau belai. Uji sukres. Ki jingpang jing stom ge ban pen ge dekat mat jong pi. Happy. Pi sngiau ke balak kut lat. Happy pi sngiau. Om dan lat om dan len tisu. Nga ong pi wat du jing kermen. Wat bu jing kermen. Wat bu kata ka jing sngiau du jing kermen. Dan kawai ka lat kalenti yapi. Ka jing rap ka jing isnai. Hau belai. Dan u doktor uba kam kra. Dan u doktor uba kra. Uta u belai. Utrai jong ka jing em jong pi. U belai jong pi. Utrai jong ki met bat ki min sim ki jong pi. Uta u de Jesus Christ. Ubana Nasaret. Amdan ke bam la hau belai. Don na pedeng jong pi. Pi siau kut lat. Pi siau kut lat. Hagi kam. Ki jam ki jong pi. Pi mut le. Kanu pi mut ban le ro kam long kam. Mut le kanu ke jing le ke jong pi. Kanu ke jing trai ke jong pi. Kam long kam. Pisau kut lat aga GM jong pi. Hakan aga por ngan pendam ngan bu jing dua na mata jong pi. Pek ngadon ban ong ifi. Kino. Haga GM jong pi. Kau pi syam. Haga taka jing siang kut lat. Hakano ka jing syam ka jong pi. Hakino ka jing tengko jong pi. Hakino. Kau pi mat. Haka taka jing em ka jing seng kut lat. Lah ka jing pang ka jing stom. Lah ka jing tre jing keta. Lah ka poisa ka tengka. Haka long yin ka long sam jong fi. Nga ong pi pek kene ka wai.
Hau pi mat ikat ke jing seng kut lat aga jing em jong fi. Pai show belai. Pek nga ong fi. Ka ketin jo belai ka ong kum ne. Shua bangan duai mata jong pi. Sengap ngan pulih ke ketin ke jong belai. Naga sam cispa san ke dekat ke besar. Kikin tin kikitin ke jong belai. Ki bakordor shisha. Sengap ngan pulih. Tuat pi ya utrai. Bat ika bor jong. Wat ika khmat jong. Halakas. Kata ke ketin jong belai ke ong ifi. Kata ke ketin jong belai ke keren ini. Tuat pi ya belai haga GM jong fi. Tuat pi ya utrai haga GM jong fi. Tuat pi ya uta obala ban ya rap ye pi. Hapdeng ke jing seng kut lat jong pi. Hapdeng ke jing kut lat jong pi. Pi wat ya belai pi wat ya utrai. Pi wat ya uta obala ban ya rap ye pi. Pinyo i ke jing rap, pinyo i ke jing kersan, pinyo i ke jing penisyan bor ye fi. Pinyo i baga keti ke jo belai. Kaya rap ye fi. Wat ye ka bor ke jong. Ye ka bor ke jong belai. Ye ka bor ba krau ke jong trai. Lalu pi mat ke jing pang ke jing stop. Ha ke jing seng kut lat. Ye ka bor ke jong belai. Ikamba jong belai kinjia. Ikamba krau jong belai kinjia. Ikamba bah jong belai pinyok pediang. Kijing isnai ke jong trai pinyok pediang. Lembah ka bor. Ke ba pelah ke jong trai. Om dan ke ba pelah hom belai jong. Barok kilong ke bala. Kiseng kut lat. Hakino kino ki kimat. Hakino kino ki bentah. Haga GM jong pi. Kiseng kut lat. Na ong ipi kene ka wai. Baik. Lada pinang banwat yo belai. Pinang banwat eka khmat ke jegu. Pinang banwat eka bor ke jegu. Ublai pli kalan. Ublai pli ke kabu. Kisah aram. Pikuat ban siudap. Pikuat ban light na karam kasya. Hari pisang kut lat. Ban lek de keno om dan lat om dan lemti. Ko kin men ki para. Na ong ipi. Wat yo try. Wat yo jisu. Wat ika khamat je. Wat ika bor je. Ulang balak ban pli ke lat kelenti ye fi. Ulang ban pli ke kabu ye fi. Pinyo ban sudah. Pinyo ban pen khoi no. Ram ka syam to pi mat ka GM jong pi ha ka ne ka por ka jing duai jo ne ka stap bo man sim ko ju play ai ka baning ko ki mat jing duai ne ka bata jong pi ki ba sim kut la ha ka GM jong pi shua bangan duai so sin nga kan tui pi ha pi mat ka jing sim kut la ha pi sim la kut la ka GM ka jong pi Wat pediang ke jing seng usi. Wat pediang ke jing seng dia. Wat pediang ke jing kuslai. Wat pediang ke jing seng ram. Wat pediang ke jing seng marwai. Wat pediang gila dia bangi ban seng kun suat ialah dia. Na ong ipi wat ai jagai kita. Ha pediang ke jing seng kutlat ke jong pi. Usoi tan ru shim kabu ifi. Ha pediang ke pi seng ba kata kajing seng kut lat aga GM ke jong pi. Rabang ek be. Ki bor jing dom do. Ki shim kabu ba. Ban penjot aga GM ke jong pi. Wat ai jagai kini. Hapdeng ba pi seng kut lat ke GM ke jong pi. Wat yo try. Wat ika khamat jo blai. Wat ika bor ke jong. Pinyo i klem pep klem tak ngarta tin. Wan mani ram fi. Wat daga donot ke basisha. Wat daga mensim ke basisha. Wat daga daga ba IT lot shisha. Wat daga tiki umat ke basisha jong pi. Wat daga GM ke basisha yo belai.
Pinu iklam pep ki khamat job lagi tan shan jafi. Pinu iklam pep baka bor ka job lagi kershan jafi. Pinu iklam pep baka keti badan bor ka bakrau bor ka jong try ji Jisu. U kershan jafi. Hagari ka bor. Dan pendam ji tuai. Dan bu ka ji tuai. Hagari ka bor ka bentar ka jopi. Dan iklim jopi. Red irani pai shu Jisu pi baga jing em jopi pi siok kut lat kat chba pi pai kat chba pi ui deka bor breu jopi deka jing start breu jopi deka jing la ka jopi deka jing mot jopi om dan lat om dan nanti shu mat ka jing bang ka jing stop phi la di kim don shu ka poisa ka te ka ban lek sau lo wai doktor ki ong la bun jai ki te khot met jong pi ki don ka jing bang ka jing stop hari ha ka pedeng jong ka jing bam don ka poisa ka te ka ban lek pha su mai siao kut la ka jing im jong pi Wat ika khamat jeng, wat ika bor jeng, halaka sini, haka jengem ka jopi. Blay usi usun ahipi, blay isan ahipi, blay long babha, blay long badap deka jengye, badap deka jeng isnai, pima ika jengye. Do ika jing ika jing em jopi pisngau kut lat pi la di ka jing ban kia ika jing em jopi ki jing kia jo ki jing jopi pisngau kut lat kat chiba pi pai kat chiba pi yo dan balah ban harapan Krisyan pi pi la ditang marway pi yeng yale ikta ki jing go pi man dan balah ban Krisyan balah ban harap ik jing go pi man pi la di marway pi yeng yale ikta ki jing pi wat yo try Wat ika bor ka jingo ka jingem jofi. Tang belai balat bani rapi. Apa deng ka jing sing kut lat jofi. Apa deng ba pi i kalakot kalat kalati. Belai ulang ba keloi ban Krisyan. Belai ulang ba keloi bani rapi. Apa deng ka jing sing kut lat jofi. Ka poisa ka tingkah jadi saya kut lah ka poisa ka tingkah haleluya saya kut lah ka poisa ka tingkah outra haleluya kisyam kata ka saya kut lah ka poisa ka tingkah ka jompi saya kurdu Kisah kutlah, haleluya. Oblay juga, hagan ika po, ngaong ipi, kajing harap kawan na oblay, kajing Krisyan kan wan na oblay. Ladapi nang ban ay kisya, lagam met sip kajing imbaro siya oblay. Kajing harap kajing Krisyan jing Krisyan berwan oleh kilong kepah kilong kemi kuasa red ila dia kepah utrai duai na kajaga syam jumpi
pendam ilade. Pendam ilade au tra kene kesda. Apa dia ke jing ukut lah jumpi. Pan ke jing rap ke jing kershan. Utrai na beneng utip daga kerteng yapi. Utip daga kerteng ya. Utip ingin daga kerteng yapi. Bapi siokut lah daga GM jampi. Bapi dan kam jing rapi dan kam jing kershan. Pidan kam ke jing pensyait bor no belai. Ut peli kilat kilati. Mat ke jing pang jing stop ngangai ada ke kenta. Pinyo mat jing pen kia. Ki breu kinyo i pela. Kapor jong belai. Ke jing trai ke jong belai. Ki kam pela jong belai. Un le ke jing em ke jong pi pinyo mat ke jing pen kia. Ba pin long kita ke nong pen benar. Nong ya thu ikam pela ke jong belai. Pin pela ikam bahagi jong tra. Ki besyam jing ki ba mat jing. Pin yo i baga khamat jong belai. Kadan ka bor shisha. Ni ke kti jong belai kadan ka bor. Ki jing isnai ke jong belai. Ukar shan ye pi. Upan yen ye pi. U ai bor ipi piding yale ikili kecik ya pinjam iki jing seo duk jing seo kordo jong pi seo kutlat ka poisa ka tingka u belai jong u baong yang ngai pi la dangi wat shwai ka hima jong padi kaleng tam kalam da pe pon da ai hadu da tam haleluya. Hallelujah. Doa jika syam jumpi. Tungan ni doa yang tak jumpi. Ngan doa yang pi. Penred ialah dengan doa yang pi. Penred akamat ujisu. Penred akamat ublay bakrau bor ublay badan bor. Penred. Wan ban IT kena jing sing kutlat jong pi hau ublay. Wan ban berat hau belai kena jing sing ukut lat jopi. Wan daga dak nuat ke basisha. Wan daga mensem ke basisha. Wan daga GM ke basisha. Yam hau try. Hau try. Sing ukut lat ke GM jopi. Betip yang me yu i yang me itu yang Isnai yang Yarab yang Kersyan yang ablay Yang ngej ablay juga Belong bakrau badan no Om dan kebamla ban Au blay badap te kenjingi Au blay ubabha Au blay badap te kenjingi Sengau sunai yang kena kekenta. Isnai yang kawan ban berat syamega GM juga. Oh, ngayo iya me. Mesyong haga buram ke jong. Haga kalsium ke jong. Melong bakra. Ngayo iya me. Me pediang yang me yus nyau yang me isnai yang i baga kti me kene me kta angai jane kapo me pekiang yang haleluya haleluya to in dua ta chupi try jisu ublay babha jonga ublay bai jonga utrai jonga
Kawan pendam ban penrit ildia kemat jameja ke step. Try metip ablay kini kilong kepa kilong kemegi kon samla ken tebat senrang. Haga jing em jeki baki ma, haga jing em jeki baki syam. Haga jing em jeki kilas ngokutlah. Kimat haga jing pang, kimat haga jing sitom. Kidon hapreng haga jing pang bat haga jing sitom. Kis ngokutlah. Ablay juga. Kis ngokutlah haga poisa haga tingkah. Kis ngokutlah hapreng ba umla syun penkia lagi. Kai ke bamla badu breu. Kino ki bamla ha breu. Hamete ablay. Ko try kilong ki bala. Try ngaduai. Melong pa krau badan bor. Men kenere ke tiblay ke jong. Men kenere atrai de ke sang tiblay ke jong. Ben siaw snai lem yaki. Ben isnai lem yaki ko try. Weng ablay kini ke jing pang bat kini ke jing stom pababan beng ide khat mat jong ki. Weng atrai ji sube. Kini ke jing stom bat kini ke jing pang ke balik beng ide khat mat jong ki. Ben jauh de ke snam ke jong. Tap de ke snam ke jong yaki. Ho baba ko belai bah. Ngasnang kini ke jing pang bat ke jing sitam kemudian dekat mat joki. Hake kerteng ke jing jisu belai jeng apa nas. Ngabeno ke jing pang ngabeno ke jing sitam. Ya bakin laido ke jing pang kan laido ke jing sitam dekat mat joki. Angai tuai. Ubada ke jing am snap joki. Lapan kiak lagi. Lapan kiak lagi. Kiok ma. Kiok diang ke jing pen kiak ke jome. Hapa dia ke jing siau kutlan. Ko try. Ka poisa ka tingkah. Syam ke jing siau kutlan ka poisa ka tingkah. Ko try ngaduai. Ko belai juga. Beli kalat, beli kalenti. Beli ke kebo iki ko try. O belai juga. Ubawat ia me usyam ia me. Ubawat ika bor cuma yuk snyau ka bor ka cuma. Ubawat ika khamat cuma ki isya ka tanshan cuma. Haga ika bor. Ngadwai di ubawat ia me. Beli ka lat, beli ka lenti iki tu. Hallelujah. Isnai sngosnai. Kiba ma ke jing kiba kendo ke jing kiba syam jing Kisiang put lan ke jing joki ke betagi jing ke ban kia ke jing joki. Ko try ngaduai. To kersyan ki belai. To isnai ki ablai. To sngosnai lam ki belai shoka. Kimat ki longing ki long sam ki joki. Tang ni ki jing tang ni ki jing ala. Try to isnai sngosnai ki. Belai ngaduai. Menom rang li ki. Sngau ki umat ki joki. Mesaj kor ke jing kerpat joki. Mem kentat ki umat joki. Mem pedihang ablay. Oblay juga. Hallelujah. Ku boleh sibun mensimuku. Ku boleh sibun try. Hallelujah. Angai dah pedeng jong pi kilong kepa kilong kemi. Pi dua lang bat nga. Bat kene ka jing song kut lat jong pi ha ka jing em ka jong pi. Ong pi ha kene ka step. Wat du jing kermen. Buk ke jing kermen jong pi ol try. Boleh nom no refi. Boleh yo sngau jing dua jong pi.
boleh kentaj ki umat ki jong pi pediang ki jing kerpat ki jong pi umen sim jong trai umen sim ko jong lai ong hagan ka po ublai unle yanor yano hagan ka sngi nga ong ipi ublai un kerku yanor yano pinyo pediang ki jing kerku nga ong ipi baik ona pilih pediang ki jing kerku ona pilih diang ki jing kerku wan ban ai ngu yo blai wan ban pendan boram yo blai wan ban lek boram yo blai shua pin na mi na yik pin lek kamai pin lek trai pin kta ngong i pia kana ka por blend ker khu ya no ri no ba ka jing trai jong pi de ka hop de ka jing khoi de ka ba de ka ta ka ba ko sep jong pi ha kana ka si pin yo i ma pin yo no blend ker khu i fi kini kamu blend pi i bo blend ker khu i fi ko meneng ong pi de ban wan ban ai ngo yo blai pi de ban wan ban ngau ngo yo blai pi de ban wan ban ai borom syo blai pi ban wan ban pendan borom yo blai haleluya ket mau wan kelen ban ai ngo ban lek borom ban pendan borom yo blai ha bo blai ker khu i fi to blend ker khu i pi jong ne ka sta blend ker khu i jong ne ka sta ni second do away pat ka po blend ker khu ne ka ta